Te kane kasen kabaar ngashim ya kane kasenjam ban ye pelu jingmut bat phi ki bapek ki basngap nakawai kapor shakawai kapor don ki ba ong ladang i pen baptis ye ki khelung ye ki khanna anda ki ladapat ar posnem hadin bat ki hapshim biang ye ka jing pen baptis sachisin te ngabo kane ka jingkeli hakmat jong phi kalong sayangi ban shim ya ka jing pen baptis kaju ka jing pen baptis ngi hapshim arsin kamlong yengi kaba nginle kumta tatong ngi pe na ka ktin ka jong ublei ka ong yengi kumno tong ngi pule na ka ktin ka jong blei kham suk yengi ban siao tho ka episos sao san don tang kawe kamet bat kawe kamansen thik kumba don tang kawe ka jing kermen bala ai happy baro da ka jing khot ye phi nang ta hang de pat sa pule biang don uwe utrai kawe ka jingai kawe ka baptisma tenre don ki bakren hang ne ki ong kane ka jing kren ha ka bible ha ka episos sao san ka ong ka klem ong yangi ka jing pen baptis ka dei tang chisen mo ka klem ong yangi tang chisen ki la ong kumta henry kim siao tho pat ka jing pen baptis ka dei tang kawe một kawe ta ka một tang chisen hi ken omde bangi su ong o ka bible ka la tho hang ne ka ong tang kawe henry ki klem tho pat ha ka bible ka jing pen baptis tang chisen kata ka mot beki penksan ya lade henry ka jing pen baptis hi ka de tang kawe ma lada ngi ong pat mangi ya phi kini ki ba ai ka ne ka jing kren lada ngi ong pat hang ne ki ong udon tang uwe utrai takamut phi ong komno utrai udon kanongot ladangi bu kana ka jingkeli manga pat ye phi hangne kala tho don tang uwe utrai te phi pat phi sa ong pat hakawe pat phi sa ong hi ma phi biang utrai udon arngut ne phi ong utrai udon lai ngut ne utrai udon sangut phin sa ong kumta em Ndrei haka bible hi kala krensha yangi don tang uwe utrai kawe ka jinge kawe ka baptisma taka debe hi tang chisin omde arsin mo ngi jasnya tho bhai kan ne ta tong ne pule shu ya ka ktin uble ka ba shakhmat ki da ong ru ka jing pen baptis hi kamde da ka jing senrei nane da ka jing the henre ka debe da ka jing ngam mo te henre tong ne pule hi da ka ktin ka jong ble ka ong kumno ha ka ne ka khot u petrus lai ar phwe ha ka ju ka rukom la plai im ya phi manta da ka jing sum baptisma ka ne ka baptisma kam long ka jing weng ya ka jing tingit jong ka met henry ka pinyo da ka jing mi pat u jisu christ ya ka men sim tip hok tip sot hakmat ublei kane kal khot kane ka khot kal nong ka ong kumno lada phisiam tho se ya prakhat lada phim siam tho sa comment ngan sa patai henry hangne ka ong kane ka jing pen baptis da ka ba sum ha ka ka kamla ban pen kho ya kata ka jing tingit ka met ka jongi kata ka jing tingit bangi la le pop bangi la klim na ngitu ne penyap riu na kai ka ba ka pop bangi le ha ka por bangi dang im henry ka jing pen baptis hi da umen sem bakhoi ma da umen sem bakhoi ladangi shu pen baptis ha ka henry kane ka jing pen baptis kamlong ka jing weng ya ka jing tingit jong ka met ka jongi mo kamlong ka kamla ban weng ya kata ka jing tingit jong ka met ka jongi henry da ka jing pen baptis
ha uji sukris ha ka kerteng ka jong u bat da ka ba kso da ka ba bat ya ka ding ma mde su da ka ba su ngam tatong ni pule su na ka kten ka jong blai ha ka wai pat kalnong sngap hai ka kten ka jong blai u yones u ong kumno komta u yones ula yathu haki baro nga pen baptis ya phi da ka henre uba kham kraw ban yanga un dangwan ngamlong uba bit ban lao wat ya ki juti ki jong uta un pen baptis ya phi da men sem bakhoi pat da ka ding ma hangne ngela yo khndiat kata ka pon namar kajing pen baptisi kamde su da ka ba su ngam da ka namar hang tu hadin kala kren sayangi kamlong ka ba khoi ya ka met ka jongi ma tenre hangne ngiyo ya ka jing pen baptis da men sem ba khoi ba da ka ding ma tatong ni pule su ya ka ktin ga jong ble sakmat khnang bangi sai kham sai su kham sel tho bat ngi kham ngam jileu su Himpole biang nak tin boleh ngapen baptis ya phi da ka ban pen I ba phi la kala ka bamut henre uta uban wan haden jonga un pen baptis ya phi da men sem ba khoi bat da ka ding u kham kraw bor ban yanga bat ngam long ubabet wat ban ra ya ki juti ki jong kane ka de ka ju hi ma ide ba sang tho ba kata namar u Matius ro ukren kumba yones ukren upatai hangi iwei pai wei ide ba sang tho ba kane kam de su da ka jing ngam ande da ka jing pen baptis da men sem ba khoi da ka kerteng ka jong jisu bat da ka ba bat hak ya kading badaba penme ya kading to ni police su sakmat kakten ka jong ublei te kila ong su mo upol ula pen baptis ya kitu ki balalong senran lupa ki balalong senran haswa mo namar upol ula keli ki hakumta philalong kita ki senran philayo na em ya umen sem bakhoi andre kipat kila phaitin yo pol ki ong ngim pat chu yo sngew ya uta umen sem bakhoi te upol ong ki ka jingpen baptis ka ba kumno phila yo ki ong na uyones tenre upol hang ne ukren u ong kumne ka jingpen baptis ka jong ka jingpen baptis uyones upol ong ka jingpen baptis tang ban khot ya ki breu ban kala ka bamot mo ban kala ka bamut henre la dangi phai ru shaden biang ka ba uyonis ru hakashwa bu open baptis ya ujisu ulawan shau bad uyonis u ong kumno ya jisu kumno me wan mame pemban changa hakajing sisa de manga ken ban wan same ban sha pen baptis henre ujisu paru ong to mat long shwa kumne ma kamat long shwa kumne te uyones umban se uhapan baptis hi ya ujisu andre ha kajing sisa uyones hi ula kantai ya kata kajing pen baptis ya ujisu namar kamdei karukom kajing pen baptis da uyones ya ujisu andre uyones hi ulatip shai ulatip tikna hi ba kajing pen baptis ka wan be na ujisu da ka kerteng ka jong bada umen sen bakhoi bada kading ma te upol ruhang ne ula pen baptis ya kita ki senran ki bala long senran lupa namar kilayo kata kajing pen baptis na yones te upol ru ukhlem sim so ikane kajing pen baptis da ka su pen ngam yaki ma da ka ba su pen ngam yaki henre updiang hi ya kata kajing pen baptis uyones yaki updiang hi tenre Paulus pat usura tang da kakti ban kerku haki bakin la ban yo ya men sem bakhoi ma te upol usura tang da kakti tong ini pule hi da kakti ga jong ble kham shai ma upol ulabu ya la kikti halor jongki bat men sem bakhoi ulawan hiar halor jongki ki la kren hakaktin
hakiktin kitli bapher bat kila yatho lupa ma henry hangne kala kren sai upol usubu tang da kakti uklem ong chu yaki alengan pen baptis biang epi ban pengam biang epi sa kawa Jordan ne sa kapo ban pengam biang epi sa jisin sa po upol uklem le so yakata usuong usukli yaki henry upol pat usubu tang da kakti ma mut subu tang da kti ba ukhot ya uman sem ba khoi ba wan hiar haki khnang ba ki baro kita ki balong senran lupa kinyo ya uman sem ba khoi henry kamde ka jingpan baptis upol yaki tetang kane khoblai sibon lada phi sngyau thu nane phim sngyau thoru sa comment nan sa patai khamsa shusu ya kane tangkine khoblai sibon